Hadian Shisngi bo sembut Menteri Rangba ka Jelau beri kemi ikatanat kampo yeng ke Sarkar Jelau ba Presiden tensang ulak keno bo nong tau an ke Voice of the People's Party Nasional Not uba Edelbert Nongrum uklam puli benia ya ke Office Memorandum ke ba omla trai kam na ke benta kitanat Civil Defence but Home Guard Excise Registration Taxation and Stamps Forest and Environment but kampo yeng uba Edelbert Nongrum hakanok pai singi jong shpau tarik uyayong arja arpusau ula let ban mudoi dak ejahar hasadar police station. Uba Edelbert habakran syakilat pathai kubor uloong. Bagajing wan bu ujing ujor kalong halor ke jing pendu no ya ke hok ki khun samla ki badang dei karata ban yo thap kam ha katanat pulit lingba ke advertisement ke balawan ha ka handre tre ulber arja arpusau na ke office u Deputy Inspector General. Uloong bagani ke advertisement ke yatin ku bat ke advertisement ke bami ha ka lai tarik urampang arja arpuar namar ke age relaxation ke bala menjur lingba ke office memorandum kala kranshai bakarata lai pu ar snam nara sa san snam kata lai punyo nak benta ki khun samla ngakwa ban ai ka kerwo saki khun samla jong jaj ben riu khamtam parkum ju ki khun samla jong jala hani ka singi ngawan ban file ya ka FIR hakmat u OC jong sadar polis ki ba Kamal Thapa halor jing penduk no ya ka hok jong ki khun samla ki badang dei ka karta ka beri ka hok na ka banta pin yo ban apply ya ka kam ko jongki lemba ka police recruitment advertisement ka balawan hari ni ki singi ka beri ka riu trik brai balai arjar sa lemba office jong DIG bali ki penduk no ka hok jong ikun sama nomor advertisement ka bon hak riu trik brai balai arjar sa kalai tingku na tada ong highly illegal Ndrei Deputy Chief Minister beron-berom iong ba hei kalong beai. Ti katingku bat kalai terik ubnai February arjar arpuah. Nomor hari ka age relaxation. Kabala pas lemba ko OM Office Memorandum. Kalap krenshai ba kalai puar kakerta lara sasan snem kalong lai knyog nakam taki kun sama. Baie jongka jela bat khamtam ya jongka chat menriu ka jong. Ndrei kini ka advertisement kepala pelat lembaga polis recruitment kalong BI kalong highly illegal namar from which provision of law bapin penrit no pat ya ka kerta joki khun sama ibadai hok ban yo ya ka kam polis ka jongki kham tam opren ka por ka ba ka kerjing kurdu kam bat kham tam ru ki khun samla kila slur menta ban apply ki kam polis namar kapor kala dawa tinrei ngakwa penshai namar ba Deputy Chief Minister badan borom menin kasngi yong ba dalbot ngrum lai lamba kala kram puli tinrei Deputy Chief Minister badan borom ngade ban puli kap ban yakren ka an kham tam kat bangan mi naka intellectual constituency ngamla bangan suya lendat no kham da puli nani kham da tip ta ka an tinrei lor ta kanong rim ngakwa ban penshai ba kejik pen pau jong i Deputy Chief Minister berom-berom ni kasmi kalong ba yalam bakala par sami yo samla ba i pimdei ban sai lam bakala pimdei ban sutu bakala kani kat bakim pala ban pas lemba ka personal department ka order kambiang wajalam bakala Deputy Chief Minister berom-berom warung fla pas kabinet lada pas ni kabinet tuma fiklam pen fiklam pas pat lemba ka personal department kumbalong kani ko OM hakalai terik benai February arjar puar di nomor kadau kani kadai kabang sultanat banong bab imat bab play bun kam polat election bat kaweru kalong bab play klet no ela ka jong jike kli kadai ka act of irresponsible jong kita gi bakam long yalam kim don ka jike kli ki khun samla kham ta mani ka por ka jing kurdu kam bat ha ka ju ka por ru rejing shari ban aiman sim ki khun samla kham tam kila tre ya kaba kin apply ki kam polis kumba ki por balik ti gele ban kiar le manta ki khun sama ki lalong ki baslur ba lalong ki bakloi ban tre ki kam polis kham tam kade kamram jong ka kamram ba ki khle kade jong sarkar kani kadaw ha ja balai namar ba kila klet ya ki jong ka benta ka kamram kila bun kam palat da bla pen khlain kila pen wan ya ta ka jing khlain palat jong ta ka sur jong ka politics ba ka bla tlot no pat ka sur jong ka policy kani kade ka policy matter hoj ngakubur bagladap ban pelaj bagladap ban ya pas na po kabinet hendri tanah po kabinet kan pat biang ladap
Kikempat dapat ban pen out lembaga new OM lembaga personal department malah kerensya ya kata temar kadau ngakuan perkenmau banglawan ikendu secretary jong ke central recruitment board ngadabong buat nakaliang jong i 8 pau pada banyak kan high up government as of now kam don ka power kalong powerless ti ngalai kendu ngalai yo balik keren over the phone but secretary home but mairu la ong kumju ba rejing sa tu sing la ong patong ini shong meeting ala don ke jingkerman nomor fi kan pengken mau kani ka advertisement ki la ong ban serang ya ka application ba online ke strik lara no pratarik yang khamla pat ki supli online tang sipor apor to kala blog no ti kani ka penpau ba kadon ki error kadon ka flaws ha kani ka advertisement timar kadau ngako ban keren ke basai ba ba ka basusi i deputy chief minister yalam bakala ngalo banong yalam bakala banong dan ikentien tetapi ong banga bailam bakala nakam puli nakam tip ya takaan sobha file mafi persya enga lembaga ta counter FIR bat haju por kani kan kam dei ta kasin ke banikong kam dei kasin ke bakat kanum dei ke bakat du ke bangawan dak liga approach lembaga FIR kadang don sekawi pat ke bangan sepenbenar lada syubu ke lada ki bureaucrats ki feel lembaga government as of now kalong polis ke mo ko penpau pi ke jong i deputy chief minister Brom yong ba ka nakaliang jong ka government kadang pan ya ka clearance kadang pan ru ya ka approval na ka election commission ha bakum lu kini asyikmat hani ka recruitment rejing sya kam don jingkhang wat ka do and don'ts jong ka election commission kala keren clear kalong tamban kada itang ka jing pentip ban pan ban yo ita clearance handre ke jingkali kalong ba ha ka pratarik bunai balai fi pelaj ani advertisement but khat riu turik kawan ka model code of conduct pile ayu pan adu khat nyu khat pra khat khandai arpo argoi bat bali pi ap mata lajan sibanai hato kani kamdei ba pi kwa ban penduk ka hok jong ki khun samla ba pi ap taman dap election khanang fundio ban passport ya ni ka new OM bat pin bakanong jing du nong tu bakrau nak ban ki khun samla ko ban keren tang ni kawai ye deputy chief minister Bodon Burom yong badong kam ban up ya ka approval ba ya ka clearance napo election commission nak ban go ahead with the recruitment process tenrei ke mo sko an pakin mau kan riu turik bunai balai arjar arusau lapen lakot la ngamula ai kan ka advertise la plat ini ka advertisement lembaga office jong DIG ti sakawi par ngako pan pakin mau baka kan riu turik kadai lapas ka model code of conduct tengah kuan bu jingkli deputy chief minister Bodon Burom balai pat boros kata lajan sibanai manta balai fimpan ta clearance balai fimpan ta approval balai pi apa du mata lajan sibanai hatu kani kam intentionally kalau penduk ko hok jongki samla mar kadau ngakwa bau samla kham sai samanin ke sengi pat nakaliang jong ke DIG office nakaliang ko office jong inspector general police ni ihan ko order ki yong ba khamla ban conduct ni ka online wala da kila khot ak sitarik ban sedang ka application through online lara no pat ak pratarik kalau pratarik ru kalong tang support kala kut no tikai baja pat kalong ba menen pat kandai tri panai April ajar saw nakaliang jong ka IG office lapen mi yani notice but due to technical reason lapen sange shwa yani ka application through online ti pa ba sama bi bishar mapi manu bailam bakla manu baklam puli ti kani ngai ba i deputy chief minister Bodon Burom in pensyai namar kani kalong kajing kata pet ban pendu ikahok jongki khun samla hoi ngasu thu ka police department kat kum ka jingdawa chakapor hilak ban penkela ya kata kajing ya kata ka recruitment policy kat kum jindong kam juta ka age ka kerta halaki kam ba per ngaku apen pau ba bonum klet u chief minister Bodon Burom jong kajala wada apen pau lo ni subject ba a formal notification will be issued in regards with the age limit kani ukuran hakasi arpun rhetoric
ubnai balai arjar ubnai baar arjar pusau ti habang ekran bot secretary home ula kran shai bayang ni new notification kalong on the process ti on the process ti kom no fill up banyak chakmat ban khot application ki khun sama kani kalong jing pen kelumar jing bot cucu ikun sama kiba kuat ikakam teka kuat pen mauru ba lesi i deputy chief minister ila puli hot menen bat ngarman puli yang kumju kani ka scan para jongka OM Lightrik penai February arjar kuat. Few upper age limits will be applicable in case of all categories of posts except for certain category of posts. So tenang. Ila puli aduk menen kat tu tendai ijom pat syagawai pat ka benta ka baong for the home police, excise registration, taxation and stamps, home guards and civil defense, prison and forest and environment department. So tenat bila puli lo berkhot henry ngakwa ban keli kanya fi deputy chief minister Badan Burom believe kam puli kam mention pa ini kentien boong as may be notified by the personal department. Nomor terkadau kalong illegal, highly illegal kani ka advertisement jong ka police recruitment kaba ngadongkam ban dawa kumang dawa itu gi head officer ki bureaucrats bade ban pass korejendam kaba fila ban le menta kali tang ka korejendam. Nomor terkadau without fail, without further delay, Suba look into this very urgent matter. Kabalong kejimentoi kamtam kikun sama jong kejela. Timar kadau ngakentu ba pendek jong kamram wadum kuak burom. Hakum ni kapor wadum ong ba de ba move ba dal bot nongrum. Ndai pej inum lek kai mengi kimi kapa ngina perkhat kikun. Ngina perkhat kikun sama. Kai kaba ya ka hok ke jongki. Minum lak penduk ani minum lak ban simno. Timar kadau ngaskuak ban pen kemau. Ba deputy chief minister kun subah ban accept ya kani ka jing persang ban pensutu bakala biang dama pi kat deputy chief minister Badan Burom joka state jela subah correct ya ka mistake bat kani ngaya dawa lemba jong fi media bagi kun samla kim dei ban khi jumut bat kani hadu menta ka ban pala ban out ko office memorandum kumbala mention clearly ha kani ka Lightrik by February arjat puar ba as may be notified by the personal department until unless sempatlah ban notified daka personal department kamut ba kadang niang kani hi ka OM ka balai haduk lai punyo ka kerta ka bari ka lai puar jing sisa la relax pat sansem long lai punyo ke kani ka dei ka kerwo ka bang kwa ban pau bat na kentu ka police department ru bakin le hok jong kamram kamar kawan hani kalong bang expect ba action should be taken. Tibal ada long serious. Kadon pat skui galenti. Kabang nang pangkre. Ya kabang ya chakmat. Halo kani kapang. Leji sya kumbang la. Yuma. Ngapen pau leji sya hot ngapen penpau ke ikan nong rem baling hapen leji ka ban file ka ban launch ya ka FIR. Ti kani gadai ka kadai kita ka kabang penpau syai ba pi kani kejing penkain ya kani ka OM kalong clearly kani ka criminal offense mo hagbidai persya ikahok jong kikun sama ya no tanongrim tingangit scam bang polis kali nak jong kamram nak jong ka penta kon ba iet ngiju shajing ba man la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yem ju yo ai kijing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kijing pang anemia pat kijing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai nakini ki jing stam kong nangkong pidai ban penmelin ban bam ya kijing bam ki bapha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana yo yakini kejing pang namar kim yo ya kejing bam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon kejing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro pila ban yo na kejing bam badi ha ki dukan ration
Kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi ไม่อุนิวเขาตัวใบเบี้ยงบ่าพิธาไรบารอกินบังบันบ่ามีอุนี่ Kun ka fortification jong khau kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau ไม่กรุกมบันบุยกีบกรุกมเช็ดปัดกะละบันเพร Om dai kun Om dan jing pher la da de ha ka ru kom bu ne ru kom shet Kom ba fi ju shet yu khau ba fi thien Kom ju ru la shet ya uni u khau โอกุมตา Te kun ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi ha to dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni โอ้ยไม่พิกรันยากบดได้สิชา Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya